boleh juga di video section 4 dah kan ke video ko banta ngan pentip fish pang ching light kam sipai hapo CISF Central Industrial Security Force te kane ke post kan open ban tab apply online kan dei naduk arphoi trik mene bakhat we arjar pu ar bat kan kut haka arpho trik mene bakhat ar arjar pu ar tang shi banai aipor te kinu bakwa ban tab ya kane kisoba ban tab no maka sedang lasai arphoi trik tang gi bakwa mo tengan batai lu de jidon kam ki bede namta kane ka post te la invite ya baro bakan tebe senrang mo ki post both male and female online application invited for eligible male and female Indian citizen for filling up the temporary post kan mau kini ki posipai haba kimi ningkong ki dewe temporary ndai kinsa kala permanent hadin for security force kapi level dega 3 teki kadai na kasdang arphu hajar nyospa hadu drup khandai hajar sispa plus ki allowance tekan kan poi hi ki saupho lene life plus kumtai you don't make allowance kini kitai ni time te ki post ki don kumpa nyospa tame baro de kumno ban apply online pass class ayu ngan sabatai lut okay tamam application kan mau kani application will be accepted through online mode only fiaman submit online bank te kindon shwa daga jingtho karniang kan sa jing mare dab jumare page ki dokumen dan secretary test mode ba it pak terekam epi gitu ki post ki badai la ka deha cook na deha ka washerman na ki sa pak tere te kadon ka written examination dan da pass kita kan wan saka medical examination da ka written examination la bandai da ka OMR sheet ne la bandai da ka computer base katba kipa in English and Hindi. Then la da verification te ki vacancy don lagi jong te phila ban te ki vacancy ro phila haban thep tang jong kan not AC phimla ban jet ya ki we pat ki jong ki we ki region mark la ai ka region wise te ka katang jo website kadai kanemo ban apply online www.cisfrectt.in kan mau ban link website ngan sabu ro hapo description tekan mau teki pus kebalaj baro kidon kumba news pa tam monglong news pa tam news pa prapu new tali tekan no tali ki pus namta ki north east region kinemo ki pus kan mau yot kam cook constable gobler tailor barber washerman sweeper painter mason plumber mali welder te phila ban jitang gawai amla ban apply bun tali kimsha ban apply bun tali mo na kini pus gen hab apply tang kawai la pijit cook phab jet tang ka cook mla ban jet bat ki post tang kawai phab ban jet te pass class 10 don kam experience don kam training AI pass class 10 ben tang ba kin kam prefer bah ye ki bala pass ITI pada bala don training ndrai kam ong ba don kam experience don kam AI ki open ba ki bala pass class 10 tang ba ki kam prefer pada ye ki bala pass training ha post kidon ko ba news pa prapunyo tali dan katlang bat ki backlog mun bat ki bapu berangsa ki post ki berangsa membat pendap haka recruitment ko ladab temut ba kin pendap namta te gini ka vacancy for direct candidate male te namta ki not is penmo ngi haban tang na ka jong region mut ba ka sector phimla ban le apply saka south eastern sector lane saka eastern sector ka debe jong kan north eastern di north east apply jong kan north east hak poro pendap ro phap kan mau ban pendap jong ka north eastern sector tekidon kan tali post mama ba kini kan mau normal ba post juna phila ban apply jong ka UR on reserve ada kam don jong ST dan jong WWU phap apply ja ka UR ko open ni baro mo UR tehne don UR southly ST tangga way te total jong ka north eastern jong ka cook don shipotli tel da phi up ko ban apply hang ne phi ha apply tang kan ko we phimla ban apply shu igini ko we pada to cook don shipotli ki post southly jong UR tali jong SC way jong ST R jong OBC way jong EWS shipotli ki post constable goblar don tailor don tang ko we UR don tang UR ko we phab ekni ek ko we constable barbar don tali jong UR phab yele bida UR tang atali phab jong UR phab kani bat ka OBC phimla bana yele OBC changi ka UR
แต่สับขัดบ้าพี่ก็มา apply cái bar này cook này gì baron mà phải apply phim lạ ban page ini week sector we sherman don artali jong UR we jong OBC phải apply be jo UR jong artali constable sweeper artali jong UR ka we jong SC artali OBC we IWS phải apply be ya ka UR sajit himo tang ko lawan jet sweeper cook lane ini tang ko we tang kini ta painter don mason don ko we ma tu ne don ko we UR baik ha apply baik lak baik man apply ma don UR plumber don mali don welder don te baro jong north eastern kedon arab southerly bat baro ki kategori dan arab southerly jong kan eastern tan ta gin the mar ka de jong in theru cook don ta ka we UR phap yak ni ka we gobler don tailor don barbar don sweeper don ka we habe kani ka tu mason don tentang artillery post jong ki notice hitang kitu tangut ba bihaban yakni kitu tang jong ni distance ma kama haban check dai jong tang jong ni distance check chua chon pandap yak e ka post kwa banjit bisa pandap kuk tang ka we phla banjit amla banjit all tang ka we man apply ma ta kren website ke cisfractd.in ma te kasnem kisah nado khat pra hadu ar phulai snem plus san snem relaxation te hadu ar phu prasnem ki bala ban apply ke khat pra hadu ar phu prasnem te ka hat namta ki child tribe ke shispa andru phu ar point san ban namta ikan the ke shispa san phu centimeter kan mau hai ni ki hat atli shispa andru phu ar point san bat shispa san phu qualification pass class 10 kan mau kita te amdon kam siu by register by exam amdon kam free nam tagi SC/ST ki documents amdon kam ki long by educational certificate ki mark sheet ki e baro te nam taga date of birth ro phaban ai na pok admit card jong ka mark sheet class 10 ane admit card te ka domicile ka don kam te ST certificate don kam Sautali kidur mat aiwe ID card phabra hakapor balej tang la bakala ka weru finisha reject baik mo kinom sha e la ong ba straightly la duna ka weru sha reject baik ndon kam e bro te ka santar ban tho exam la ne ban le e ka jingmare ki klem pat pentip te hapo not is ka santar ka badon ka de po goti te thrai la ban de po goti stang da kumnu da bun spo mekhalia ki laban I state wise te empat ong hang ne ban I state wise ten rei nomor wi bun po goti te la ban de po goti tang iki bokwa ban apply mo ki bokwa ban apply sa apply iki bom kwa te amlelei then mar ki pus ki kham duna hi jongkan not eastern te siposyang hi mkama mo kanon cha PST sa ka pet sa ka documentation sa ka trade test hang nek mun ba man pha tre phi bla de cook an pha shet kan kin pha ong ma shet kumta hable be ka trade test ari washerman la de barbar pha khap snyu kumta kat ko bomba phi apply te tang kitai mdon bun ni ban batai tang kitai ki jing batai thrai phi la tu hi lang don jing e byang ten sa comment ngin sa persyang ban batai pen syai byang tang kine jing tip ko